Hanin kasi ka kanay tarik unay wing arja arsa kalumpong ilakay football bala penyait da Karibo Area Welfare Association ikabala tip kung ka first Obirani Memorial Football Tournament kabala poino siya kabakut hinin kasi Hamadan Patrim umsning bat hakane kasi lawan man panhaperdano da uba ransom suit nga kumukongsan u presiden ka KSU umsning unit uba Lester Nongbet kumusumbut kongsan uba plilat tiuso lembat kiwe kirurang ba ringkat bat ki pajba nong pitkai haba phai siya ka jingyakun final jongkane kalumpong layakun hapdeng ka Pamrio FC persya ka live holdingan da laigo lanat nakaliang kinong penyat kila samru ya ki kusnam sya kinong job hakaba ka Pamrio kum ka ladu kalayo banra ya ka song pisa kaba shilak tengka harengkat ka trofi ka live holdingan kalayo ra ya ka song pisa kaba live hajar tengka harengkat ka trofi ke janmit bangiyo iba ke jingkershan mdai tang na kini association re nakipat ba jong kane ka shnong umsning hi baro kawe bat kane ka penpau ya ka jing ya ka tika mon ka tika diang ka jong fi ba fi one se ka ka tournament ban ai ya ka ta ka jingkershan ya ka tika mon ka tika diang tam ban one ban ya sim talang ha ka ka final jong kane ka knockout kabakan ka knockout tournament football tournament kabakan ka association ka pelong ha ka ka ski ka kermen skemba ka jingdor rakat ka jongpi barok kini kinong petkai ki parasnong ki paratau ki badon na ka janmit ka kermen skem bakane ka tournament wala ka day ka beningkok ka kermen skem bakane ka tournament kanlong ka bajong ha ka beningkok nakaliang ka jonga hadin bangilaiken bat i president jong association nga nakaliang ka jonga nga laong yaki ba kat kabala ka bor nakaliang ka jonga ngin ay ya kaktika mon kaktika diang bat ngin ya trailang kanang magkentiu ya ka puli ka puthi namar balay ba ka nega school ka baki ki don ka Sati Raja Memorial Secondary School ka day ka school ka baki ki peniya na ka association bat nga school ho ba ka jing peniya ya ka school ka day ka kam ka ba haduk kata-kata ban kersyan ni kinong hikay kumta ban pet ni kini kena school kibawan naka longying ka ba syapo kamday ka basok ban penya ya ka school henry ka school komen kumaloong man ne ba kani ka association kala shim ni ka jingkit kli ban penya ya kani ka school ban diang ni kini kena kiba pulih kani ka school badro nga kermen scam ba kini kena kiba don na kani ka school kinyo ya kata ka jing start bat kani ka jing start kaba ki ai ya kini kena kibawan na kani ka longying kup silyang sam silyang ka kermen scam bakan long ka jing kerku ngasuko kemen na baga perkat ya kani ka association baga shim ya kani ka jing kli ban ai ya ki jing start shakine ki badon kam ngani thu ya pi ka benta ka ba pi ai shakine ki kena school ka day ka benta ka ba mlasho ban siu da ka dor namar kalong kabakerpang hadu kata-kata ladangi ai kijing ai da kapisa kalaban nut no Henry nga school kemen namar ka association ka don kani ka school ban ai ya kani ka jing start sigini kena bat nga school kemen namar ba ka jing ai ka bi ai kalong ka ba dondor hadu kata-kata bergalaru ban ong ba mlati syu da ka dor namar kalak raw hadu kata-kata pareng wong kumno uang makalong priceless mlasyo banti na kador kani kajing ay kaba krautam kaba pi na kaliang jok association kaba pi na kaliang jok aying kasem pi ay siya kini kikop silyang kisem silyang barga kermen skam bahaba pi ay kajing start siya ki nom dan balasyo ban sim bada bangi ay kajing start ni ay ya mau koridor uba koridor tam hakajing im jong kini kikena school kibi kijongi bada kani ka por from the penslim show KSU House ng Haklay Spa, ni Putra, Arthur Ulaber, halor kanurin juga puli kaputihi. Te mentah nihi, in pedrabat, kadairu kapani sila na nakapors kapor, bat ni kami nantiru ba, nang isakmat, ka KSU Imsan Circle, ka KSU Barokawahi, kandan ka jingit taday, kabarjan, bat ka Sati Raja Memorial Secondary School, bermandra, kapha kamyat, jing mentoy, ka school, bat kumjo, iki habret, jong ka school hi, makin tangkil, bat banangla, ban kintiw, ki syafra. Te ni kibok kedua na ka school, maka dangla sisyo, ban say, ki klur, ki habret, ki banpaw, ki badmi, isakmat, namta kapha kamyat, jong katong kathan, jong ingi barokaway. Te hipaphay pat, sa kajing ilakay, kumbansyukan slow, bat kumbansyukan tit, ka first official match, sa football, kaday house ng katras pa, New Puar, hakabamot ba,
Menta ka football ka tunjo syaka shispa sampuar senam. But menta hadu menta meniru ka football kumbagi yoi kumbagi sakhi. Kadai ka jigila kai ka ba. Sodong ka prathehi kipai ba kisamla kirang ba kismat ban yele kai. But kumbagi syam but kumbagi sakhi hakine kisnam kibrang syudat menta kibralen yoi ba ka football hakari ka jogi. Kandai syur tangga football ka bang yele kai hobi kun hakipar wa mensyua. Ada ngiru baga football menta ka ada profession. Tekun ban syupuni asno kirang ilakai ki ban ilakai bakunjut kirang ilakai ki badon solong jong kene ka jaka. Kun ban syupentit yafi kalong ba usamla rang ilakai ban po Mizoram ulalin zawala zangte uyo shitho kror shiteng hakane ka samay menta ubay ilakai ka ISL. Tingi kimi nantiro ya ki samla ki jongi nakane ka dong ka than ban nakajala jongi hiro banken long ki samla ki batara istam ki ba IT ki ba lelade nakabanta kani ka kamule kai khang ba makiro ko wei kasi kaniyo ya ka jinsio batkin pa kum ba paulam ki ki wei kirang ilakai na ki wei pat ki challa tegi ke bok ke riang ye baro ki artli ki team ka paham rio ba kalai horingan matkin tani ya jong ki sap ki thang matkin tani ya ka jing ilakai ka babha bat tandili kentien machatwang ka rawa machatwang ka KSU ni baro ka wei bakunjo khan daklet machatwang ka Sati Raja Memorial Secondary School Kubeshibon